kabor kan rabi. Kam tam iki pastor kita man besan git khot kum ti leblang. Kilong kumi kilong pakai khun som la. Wakit ya ba kam jong me wina lawan syakri me dalam sim jog di ie begitu so kumen kan rabi. Tukur khuru je seng jo kilong kumi ki blok ti kamon ki kediang jong ko balang kan rabi. Begina ban age ji ik syakri bu hatam untuk ka kerteng jong me. Nangkar khuru ki khun som la jong ko balang kan rabi. Ki makni ki sri ki ki batan kata kan rabi. Jing bishoy ki ke saurong ki kan rabi. Ai tu dah tu kaya bumi mereka buat bumi agi juga start kasi sempang kan rabi. Bagi lah abang sok every day ben lek bagi every day ben kiar kan rabi. Tam tu dorang kat begitu ki khun samla. Ibrang yo siap bagi jingat oi jong le ko percaya kan rabi. Tu keren haki bagi kendit beriu na bagi final shime kan rabi kan bagi por ka dong don kan rabi. Tukur khuru yo ka Sunday school kan rabi. Bagi pers raja ko balang. Ham tak kena hikai gula IT mat bersi mesyakri bersumar dengan kapesara kan rabi. Begini yo kaju start sempang kenang baka laban pemi kisah ke bespa syak bener pusat baka life pusat kan rabi. Gumcur orang kerku yagi wei kita jong kebalang gumjuk kan ham tam kan rangi doai gumjuk beri. Yagi longi long sem hakabalang kan rabi. Balang buat room jong balang ai bikin sok kan rabi nor ngejengkit kli kan rabi. Lakram ke yang kisam ko balang numdan kan rabi. Mar kata ke long im ke jam sim. Ha ke yang kisam ni kan perlong ke balang ke im. Ke don ni kerumben kan rat. Ker khu kiri ke pe pa ke khun kan rabi. Kan don kan ke jengkit kli kan rabi. Mi dwai don ke porum ta ke GP assembly kan rabi. Kabulan ke jengkit kli ke kharau no pun priang ya ke gospel ke jong me kan rat. Tu dorang kat step story ber boro ke no try kan rabi. Begini aku just start pang kumno menang penyai ka kam ke jong me kenat kam tam durang kat begitu ke mission Nepal kan rabi durang kat ke mission worker ke nong tre jong ka begila ban tre ke de muslim jeng saurit kan rat lab ken free ki wei pat saka dipinem ke jong me kenat si sen kan rat simti ni sekri no dog bastang bekut bakalo prem hun nak hamad jong me ipidiang pahan ke protong trai su nong pun jong me. Amen. Mentang ya sawi jing tip juga balang. Hakawan ningkong nakabalangi penpau ke jing sngongu ya teman besan Victor MCM ibalong teman besan jang kabalang Presbyterian Jayau ibala pediang ya kani ke jing penbai jang kabalang pansam ya ka khubo na ka tien ke jong play lengba jong kani kano phaisngi ni duai bo play ndo rangkat lamat i baka khubo ya ka bangin sayos ngo kalong ka jing kerkhu na ka benta jongi ka jaseng thai kalong tang shuai kani jaseng inong kran ilong ikong monbi loda lingdo ha ka jaseng Hindi service ha pentrom kra ha ka por sauji inong kran ilong i teman masan HW Thang ha ka jaseng jongka Senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka por saushiteng inong kran ilong i Reverend BC lingdo ki jaseng yeng ha ka pon rewji ha ka dong lum siam bingi Keja senggalong no hieng di ba GRL Marshallong inong kren ilong imasta penskam kharlukhi ha keja sengdong pedeng keja senggalong hieng jo Mrs. Maureen R. Dingdo inong kren ilong Reverend D. Rambai ha keja sengdong lum siap semni keja senggalong hieng jo Mrs. Willie Marwen inong kran ilong iteman masan HW Tham la syai ka sngi ka tan reutoring kan don ka jaseng duai sedang benai ban polis sedang berduai ilong i Mrs. Patsy Pakenteng inong duai hadian ilong Mrs. Pinibon Maulong hakamit balang kata ka pratering nginyo sngo yo ka subject
ka jingsuk kan long hau brio baro badaya yaile ya ka babha pension nong rem na ka sithi shaki nong room lanong ka ar ka khat ka sipho pen kha na ka thim ka jingsuk ban police dang badwai ilong master nang san siem inong kran yak subject ilong master tranli longkhoi ka bible study jong ka balang kan long kumba julong hangni hayeng mani haka sngi tho dieng haka por nyo baji haka ja seng duai met si sajan kata khatwai taring ban police dang badwai ilong imes balarisha merthong but inong duai hadian ilong Mrs. Hanamon Nongpon inong itu khana kani ka sngi trai banwan kata ka khat ar taring haka ja seng ka shibiji ilong master quarter lengdo ani pat kalongka wai pat ka jing penbena la kerpat iba Munster Nongbri ibadai na kabalang Presbyterian kulang ladai don hangni hayamani sngobha bani kendo enga hadien blawai kani keseng wala don ru kiba itu lani kiba hayeng ki sngobha bani kendo enga hadien blawai kani keseng kabalang Presbyterian penthom kra kan penlong ya ka career guidance program aga khat pratari ujun jong news nam arajar arfuar nadu ka por khatwi bije mstep kum kalat jingyaram ki khon samla ka balang kumno ban penkre na ka banta ki ka MPSC exam habai dei bakani ka khot sngowa shifomot ki khon samla na kani ka balang jongi ki blade ki graduate wane shimanta hakate ka program kumta la karpa ki khon samla ki pakwa ban lej bane shimanta hakani ka jingkhot sngoba ki sngoba ban ai kerteng house secretary jong ka balang halani shwa ka shipho tarik jong nai jun jong kani ka snam kini pat kilong ki jing aingo ki bangila lum haka ar khondai tarik kasendok hangtai hakman tenga karpat ya i master kitar yang insobhaban pengentang ya kini ijing aingo Tuing doi. Kupa jungi bhabaneng. Saisin ku try babha lingba jong kaniga. Por ka bakentang ku try babha ngiyo ban. Rung hen ke yeng ka bentang jome ku try. Manyatei kaniga duan jong ka jungi bitang khamat khet jisni ka jome ku try. Ho ku try abang idon kaniga yeng ka bakentang ka jome ku try. Yerap ingi ku try bangin sngotu bakat nu ku try babha mi i jingi bakat nu ku try bagi jingkerku ku jome che sei lo ka jingim ka jongi ku try ho yerap ku try bini ino shadi ni ka jingim ka jongi bakum ju ku try ngila ban priang
Iki benta baro bangin yo pendep ko trai. Ba kamtam ko trai akum gani kapor melawan rai syakri jong me ko trai. Teman besan ko trai. Mansasam ya ka khubor na kaktin ko jong me. Hirap ko trai bakum ki bangin ngilaban penteli ki donor ke mensim ko jongi. Mengilaban sngo bangilaban priang ko trai. Ke bangilaban kren lingba jongi syangi ko trai baba. Hoi ko trai ilong tang buriu. Kijing pen kre kilong ki jongi nre kijing pen janai. Kinwan naga khet kijing snei ko jong me ko trai. Bakum juruk trai lingba jongani kapor. Niwan ra igini kijing ai. Hoi ko trai habangi pet ko trai baba ya kijing im ko jongi da shisha. Kilong tangki iki bakhandiat ko trai baba. Habangi ni jor mat kijing ko khu ke ba mela the sei halo kijing im ko jongi. Nei ko trai to priang iki kumba kilong ko trai baba. Hoi ko trai khrang ba kabalang ko trai shunu ko benta ke ibet ban penon kam ko trai baba. Kalong da shisha da kijing penyai ba start ko jongi. Khrang ba kini kijing ai ki jongi ko trai ke naman roi ke naman ker hai. Khrang ba kabalang ko trai kalaban penyai ek kam ko jongi syakmat ko trai baba. Hoi ko trai baba lingba jong kani kapor ngim don ban pensngo nre ko trai to pentli ki donot ki mensim ki jongi bangin yo sngowi ek jing shisha jong katin ko jong me. Chimti kum ta ko trai kani kapor nalu nangi ba hakmat kum jo dak ba ma ko trai ki lait ki let ki jongi. Hoi ba bunsin ki pensusi ke mon ko jong me. Eki bangile ka batib ba ham tib kum jo. Yakini baro hingi bo ngi pan bang khot kerpat. Aga kerteng ban bor tam ko bathiang tam. Barka kerteng ko bum shajab ko jong trai banong penim jongi Jesus Christ. Bulong ju menen menta bas ata bom cukut. Amen. Siami ya so khubor. Tunya ruai na kijing ruai ke besis pa sabu khandai. Kijing ruai ke besis pa sabu khandai. Bersis pa sabu nyau do barim. Gunung ablang brot ngawiangi. Ben pau medarangkat. Kumba mehikai ben ruai. Danud ai ben kerpat. Berasau tu ligi dekat. Hablang rots ngawiangi ben pau miton rengkat kumpa mihi kaiban tuai donut haiban Hapo kane kaying pension ching su paku hantai ben kya Pisa chingmu da ching ngay ai ngin priang kaktin da ching ngay ngin duai
Pascal Rit Tình shine nang tu na trong hangi Jing ba kan man kerhai Tôi nhớ bình đâm mà cái chuyện đuổi. Abalai bu kupa jongi bu hamne. Di sen pan ngawan bendem rit rajan bu kui cumi. Man ayu umi deng tak kapor ku kodo kapor ku kentang. Akan dia kelamat kum kihun ki jong megi angno ni asno ku bona ktin ki jong megi kan rabi. Nengalong tang syakri batrot ujong megi kan. Kumu beri yang lapang kere. Jing pejanai kalong jong me kan. Nau kan ni jing kerpa di pan traisu nak pedim jangi. Amen. Teman pesan, ai kulai sibut kitin pedan borom jong piang ai. Ngarung omara jing kulai nak balang kejayau. Ngaso mengamnak kelpempa ku jing sengu ia ke program ngumti. Kepala ibit dan peset yang ay kena kelemkuar kena kesui. Agak jeng sisiahi, kesui kerpang kita kesui kepang kuat ban kia berabur. Kumispen itu kan mau ni. Agak balang jayau, agak sitrik umegil ong ban keren yang ay tu kesui. Mereka kesui Christian home. Dia ngelakak kong ki pelai ngan makasih kerpang ngamda. Nang paham keren. Kila kongu kila bono yang agak praterik umbi. Janganlah suhun ke musim. Kehadiran ketukan lepor pada yang suhun ke pun kolonel lalu siap. Kebang teman basan ngal ai labu bentai fiksan terik ujuan. Ngal komen ngau ka biang pi. Ngam tip ka dek kerpang tu. Janganlah pai jaka kipi surat kalendar ka dek ka kerpang ka ba. Pat kosan de sebeli di pria ben baru meseki ga klik get. Esok benjok BP ban. Lekat tal masih duai hubulai. Espendem kemudian boleh longgaman di mekan ran. Kunta espentana jai gini. Tunggu tengah sauman aingu boleh. Bawa penang aban sim gini kebentar kemelabu kebalang. Aku boleh ki pastor teman basan ki dekat komisi lang ki long kumi bro. Kau semua akan thay firang. Aku tengok teraji su bu nong penjem. Oh kene kalau kasian ke benengkong mengayok benjeng. Dan nak jaga kentang nak kebalang yang pi halung siap merengam saunang way nomor. Buat teman besar ngal itu bahaya ki. Ham tam ki teman besar berharung ba lagi ki degi balang nak kebalang jayau ki ngal itu bah. Ham tam so kumendu pastor dirum bai. Idon karbi nak puar boleh itu ithawi bil Islam. Kumbala ong mentan. Kalkum kalendar ke KTP Assembly kene ke sonde ke pemerintah santri ujun. Kalau kasih balabu kerpang ban rakhi ya ke Pentecost Sunday, Embassy Day of Sombaya, but Environment Sunday. Habaro ke balang aner kasih jantian. Mereka kum ke program ke balang labu tang ya ke environment. Lakat taru don kata ke jingken tu ke musim jonga. Ban keren age pagane ke Pentecost Sunday. Para bangai sumpah banyak siap bangai sipur. Kasih pentepukan sekalong kasih. Kebabaro ki balang Kristen inyau kentang. Nama day hakane kasih bau mesti makhuj. Luan hiar. Siaki balang hakir kom bakam kerpang. Kom kalalong hak senem arajan rio arajan nyuk terter. Ngangai pidang kermau itu kesenem. Kom nobo mesti makhuj la treh ki balang boro. Nado ki kena kisamla kirang pak temen. Bila alih jeng flam sim waper. Kumalah kena kitab Amos along arfrakat kot. Bukan apa yang ki belakang Nrai mentarkan jajar. Begitu belakang entah kelap kaidian biang. Dan rai aingi ubelai bakabalang juga hijau. Hadu mentah gedang pelong gitu wai ribai balman kat tayau nukong. Man tayau monde lain nak tang sisang benai.
Te ko mo ong kini ki sni ki long ki sni ki ba. Dokom yo men se ba khu. To ki pe. Ka bla dia ka sni Pentecost. Wat ka ka khubor nom ta yang i kum Kristen. Tinya kan kalung kot bala. Kanyam jiu, hakanyam jiu, you don't lie to li ki jing le niam. Hakaba way senrang jiu, wa syong po arfo mail na Jerusalem, uha banya simanta kat kum ka hukum balabu. Uji suru ju so tanat banya simanta kum hakai. Kat kum kini jing le niam jang ki jiu kuliah tu yo ne salanong dokhat ko banam kong. Daya kan ka por bu jisu la le kiu si Jerusalem. Menyimata hakatak jele niam ki jiu. Baloi iu tu beriu bertiap pang life fasnem. Haka perintah haka pungsum Bethesda Jerusalem. Baulok pengkhia u. Ini ki jilai tu li ki jile niam ki long ka benekong. Ka niam ka jinglai. Kene kalong ka jile niam ben pinkan mau. Ya ka jinglai merau ki Hebrew nari Egypt. Bat ka jing pelai na ka jing syok yap angel. Ya ki khuan kong ka Hebrew hari Egypt. Kebelah su kitab Exodus, karan dong arfulai arfunya gud kot. Kabar pada kalong, kejinglet niam ketebar nakul. Kene kejinglet niam kalong, kan pensa jing kan mau ya kejing sa ki Hebrew, hak jing jai, hak por jing ya wir hari klau, son poi sya hari kanan. Ya kene kejinglet prasni, hak si kebkhasan. Jong benai benri jong Oktober kan le tu Exodus arfulai nong kan riu khot Leviticus arfulai nong life fulai du sa fulai kan khot ba ka lai khamusan kalong ka Pentecost kane ka khatir Pentecost kamut san tho la khot kum ta nomar kalong san tho sni hadien kanem ka jinglai ke ba hap pedeng ka tayo jong benai April nomar kata ka Pentecost ka hap ha ka pasdang jong benai Jun la juru khot ru ya ka ka wei pa kerteng ba kata kalong katayo jong ka jing khawai kane ka jile niam ka Pentecost ki don atli ki khanatang ka ben kong ka yathu ya ka jing dia kat kum ka jing ya ki por historical significance kata kalong ka jing pen kan mau ya kejing ya kesipa hukum hau Moses la ulum Sinai. Kabar pada kaya suhu isfang kejing kai kor ya kerap keriang agricultural significance. Kata kalau kejing lek niam hak puan kilum yau kau nelengka. La ong bekerja uset atau lagi ku no kau thumai baik salik ra syak tempul. Kum kerja in utang ben pen pau kerja songu yau boleh namar kerja ku hakarap kariam. Sakawai pat makham sutra berkat ya ka Pentecost kalong bahakan ni kasngi ublay lo hukum ki Israel ban penlong ka jiya seng bakhu ki ye jong ki bar bakimbit ban trai eru. Kane kalong ka hukum juno magidai ban le ha ye jong ki pateng la puteng ya kane li thu Leviticus arflai nok arflai khot bar kitab di khen arfu fra arfun riu khot. Kum ko balang Kristen silo ko percaya pat lain nyawi kan dikasih kum kasih ke bakrau tam nomor day kan dikasih bau musim luan hiar sih ke balang hagar kum ke karpang lagen pulih ke kam ke apostol arnungin kasau in sem ya kata bau Jisu hai kam apostol tu kalau nong ben kum bakrau ogi kesenran pensio dia ngi kabor ondala wan musim bakui fi. Jika kata kabor busu ukuran, abang kabor borong Yesus subha, kemud ke ikhtiar dan ke authority. Mereka jing Kristen pat ni sautu kabor makrau tam, ada kabor jong belai ni kabor jong bersih mukut. Kitab Yesus lalu ben kong ke itu, la pelong ik percaya pada ubrew, tak kabor jong belai. Ya kan kabor pa ubrew ay jong kuan Yesus Kristus. Kan Testament ke itu, bah kabor Yesus lang don kan ik percaya. Boleh sibun ki kamba. Isu hadir belum ipat lagi bayab. Ulo ong
la ai hana ka bor bro ha beneng ber khendo Matius arfa long khat phra khot sim kata kani ka pen I ba ka bor ka khendo kam long ai ha khamar ka bor jo Yesu Shabun kiu no shabeneng ber la kani jeng kisan ran Henry pinyo kumgla omisya wong pinyo dia ka bor on da la wan muslim ko ye pi hamne ngi iling sok thu bo Yesu ai ka bor ha muslim ko bandang beteng ye ka jing trei ha ka percaya ne percaya ha ka si petakos muslim ko lo ban hier ka bor jo u la trei ki san ran u naduk ka bor ki san ran liyo ka bor ka phamai ha ka jing ib jing ki bad ha ka jing trei ka kam yala bad jong jim khia kat kum bi ai bor muslim ko Ntang lihat so kumno ki Petros lem ki khare ngut ki senran ha lihat pediang yang tak bor dau merse makhui ha ka si petakos bila penlong ki jalap ka khrau wat ka don bor ha ka bas lah jarum ki mesim la pun baptis pejeso ka balang ha ka takas ni kat kum ka kamsal along safo ki khot kani ki yo pediang ki senran ka bor ka penlong ru bakin la ban pengkhia wat ki bapang ki bestom kum tang lihat snow kumno ki senran bila pediang ka bor nau merse makhui ni long isu ki so long kot ka jing kali mata ka long hatu kum Kristan bila pediang na tak bor ada ngiso so gem yo pediang to ngen pen kre bila pediang ka tak bor ka jing kali ka long kum Kristan kumno ngen pen kre bila pediang tak bor shwai ka ta ngi don ka ma so thu ka ka jing im Kristan ka jing im Kristan ka de ka jing im ka bersin syar ka jing bat ki ki bisha ki bedan buram ki bahok ki bakhui bat ki bi itnat bat ki dei be jaro ong pol si felli saulo long praga de khot ka jing kalim ta kolong kumno ngin peng kreb yo podiang ya ka bor nang milawan peng kreb yo diang to ka bor idon kam bandon gini ke jinglong kaban kong ka dei ka jing trang ka dei mo ka jing trang ka jing sliang ka besisya ha ka jagim jungi kum Kristan dei tang ta ka badan ka jing trang na du ko nut bagi la ban IT ka met ka mesim ka bor na ka banta ban yo ta ka bor blei trai jong ka bor bot on tengkai ban ai ta ka bor ha kita ki bat trang basliang kum ka nuksa ka kan thei bo pang Islam khat asnem ka thrang me yo ka jing khia ka la le chu Yesu bat ka yo ya ka jing koi ya ka ne le thu ha bro lai te le ki gospel Matius kandai nong arfo arfstan Markus nong arsan balas lai psa kum ju Lukas phal nong safu lai ba safu pra ba ar ba de ka de belong ka jing doi ka dei benar ka jing tuai ka benar du ka dot nut klem jing ar to tin tu pan ta ons IP tu watin sa shem tu tiet sa ons fi na ba baro ba pan pudiang bar war shem bar to ba tiet on play Matius dol nong ni pra khot ka keril ta nomor kata nga onga phi bagi ai bro kar ba phi pan phi kerpat tu ngai ba phi pudiang ya kata te phen yo Markus kabil nong arsau ka onggeta. Ka jing doai lam da thai ben pendem di hau blei kan jialong ka juba ha ko wei ka si. Tampang i deiban kan mau pat ba ka jing pa jongi. Deibalong ka kum ko mon ko jong blei. Ka ar pra ka long ni deiban de leisha ba penan kam sya ya ka ei ka bagi pan. Ba ka balai ba dei ni deiban yit swai la di ha ka no ka jolong i don. Langi dang don ha ka pop Ublay umnom juba ya kajing kerpat ke jongi. Bar ka balai bade kalong kajing sumar khu ya ladi. Kajing im Kristan ko pengkrep ya diang ya ka bor. Kalong neng kong neng syap kajing im ba sumar khu ya ladi. Kajing pengkrep ka deiru banlong halor kanong rim ka tien ublay. Kata kajing pule minot bat ban bud ya kajing kai ibudon haka. Kristan betusta ban pule ban pensyang dor. Ya ka jing sya bro ki badon ka ki tip ha ya ka jing kai
ก็เบียดได้ปกจิงมุขเรยกจิงไตรก็บัวมันเสมุขุยตาบันเอเนาะบันเกียร์ยากเอกบุปผาอยากจิงฮิกายเตียนก็จะอุบเลยกันนี้ก็จิงเอเนาะบันเกียร์นักจิงสนิวกันลองจิงชีบันตาก็จิงปุ่งขุยอยากจิงอิมจิงปุ่งขุยก็ลองหากิปอลบรออีคริสตานกิได้เป็นแหละกุมตานามาร์กิเอ็มกันก็ปัสสัยกับบ่มขุยบัดก็บ่จะเคลียร์กิไอ้บ่มขุยได้บันเวงบ่มขุยกุมหากิจิงหมดจิงประคาดกิเตียงทะเลกิจามกิจิงทะเลกิจิงลองกิจิงอิมบัดกิเว้ยกิจิงเบลียนกิบัสนิวกูเบลย์ราบันบ่มขุยอยากจิงบ่มขุยหากิตากิบะอังดูดกิบะทรังLukas lai long khat lai khot ka kren ni kata jib khui kamut tang kam sim ko spo andai ka thauri ka met ka basewar e jilong chung im ka dei bonong ka khui par ka basaw de ka dei ka jinge ka baskem borong iso thu bha ong ka jinge hebru halwel nong iwe do khat ar khot ke thu khambania shapang ka jingmut jong ne ka jinge bat kumno kita ki resul jong ka bible ki logi ba job Namar kajinge kabaskem. Kajinge kabaskem kamu kajingsenia kabaklem dan jing artaten shu. Kajinge kajingkermen kajing soskem. Bat ya jing kemilanti ki long berankam bagi David don hawi Kristan. Kajinge kustan benyo dia kabor kadai kawe ka bentang. Jong kaje pengkre hagabo kemilanti benyo pediang. Nau ta bodon kabor ben ai. Hagajinge dan arti lem dah kumta kolong ubalen bat kebasaw kolong kaktian ublay ke day maka kan nong sain dur hagajing long berjanai ke day kan nong hikai bak nong elam hagajing long bekerja mesim abo pelimina pusan bah ka agajing syai be sutu sepang ke bengi day bele sepang ke pat bengi day bele Ham ketian jong belai, la pasuk tu dia kajik im kum Kristan baya kamram bangai day ban le. Nomor kata kajing puli ketian jong belai, day ke benta jong je bukhre Kristan ban yo ka bor ka pathamai, na ka por ban san kum ki job, bat ki badan bor lo ka pop bar usaitan. Kana ka bor jong jing jong ka yo, ade kajik ai jong mensi mukhui. Kajik im Kristan ka bumdon muslim khui ka degajik im ka bumdon bor ka jingkali kana por ka long hatu biliok pediang em ka bor muslim khui ha kajik im jing simet ne ki yeng ki sem jengi dongin ye halade murun we ne jong ki yeng ki sem ngi so tho bagi empat yo dongi pengkre kat barang don kat baka por ka dang don ini ki long ki si ki bakhadu jakishin ki bela jiagan kisni ki pin isyai kata im dai shu banang ye kai lo jong ka jing im dai ngi ai ngo yo belai bu rang yesya bat ai la bangin long ba pengkre ngangai ken ma ka tu farsi ding dong burum paiso kumde su lukas khalai nong riu bu khot hang tu le thu bu tu trai per Wong la wat so laisnap no dio so numbur ringam sim so em. Tu khenai u balai bu pelen ai khando. Riu nong smar per ong to e sakane sisnem. Ada ti so dong u ban ice bo. Ada sei so te pa lem da kan ta khen noi u. Ha ding su thu bo balai ro ya sha. Udang ai la ni bangi kala ko mut. Lagi persep ai gane kala kabu ko balai u ai. Ngin sabo bege maglalong hako por lo babar kum gitu ki thai sakti iba be iba khlami orum shiu sa kajing khawagi unong le kuru nomor ki sharak jing ki kim la ban aji shai bom don um phniang por bangai ngi dei ban sau thu bo blai unong ye sha junom por kan poi ka bo blai um khang khal dap lut ki jing ra jing isnei bro kanu kolong bo kodet la ka jia kum ta kita ombo sawilong prakot Kong syai kum ni hakimi ki sikir man au trai bo belai ngan pha ka jingker du hakari om ka jingker du pu ne jingker du ko rei jong bo snow
ya ketien ubelai. Kan no kalau pasal kairar kerja kumtan, marta tungin waju turai, pengen khorkat padu, kar pengen don hajan, nang baniyo, ya kata kebun, no mesti mukul. Tiga long katu gini disya, sepangan ni kaksi pentakos. Dia mentangin poin nak sebagai kebentar pada kata long sepangan ni ka environment. Ini ka environment kalau ke subjek bagi soba gini kisgi. Dan ini kita yang mengenai pilih ikut kubur, kemudian ke sarkar, kemudian ke school, kemudian ke college. Bila perlu berjaya kan ke sini dah ke tung, dah ke program tung dia. Kemudian ke balang ru, labu dengan si marki kata kasih. Dia kenang menin sok khamhabat khamsya, ya kan ke bentar, dan pihak ya ka haki saw teli kimat. Kemudian Kumno banado mano kalami kene kejer ke ya Iron Man Sunday. Kab arbade the egg environment ne kene ke Mariam. Par ke balai bade belai belabu bandar ke ya ka. Par ke basau bade kumno ke tien belai ke keren pang ke Mariam. Par ke egg juga kle di Kristen hak basumari ke Mariam. Tohnya pai ye kamat away pakaway. Kapan kong siwa, kumno kala sedang. KGP sina sebni haka jialang kapala long haka balang presterian Juan mabu ripoides presteri haka hatway tu kasau terik umat arah jaris pau. Pelekeren sokhiai ka kam ku bedai ba kebentajong ke balang haka basumar ya ka Mariam. Daka way jengmut pilekut kumne kebenengkong. Bandana environment sendi hagas ni utrai ke benengkong jong banai jun berlau senem bat ban penrung ya kani hakal kendar jong ke sinot baar ban kerpa di school ki college chapo ke sinot Prestri district bat ki balang bakin rakhirenti ya kani ka wolan bonende kata hagas santer ke jun berlau senem kumta kelas sedangkan ni ke jerki ka wolan bonende nadu kata ke senem Hadu mentah kamu kalau long hak ni kasih. Tak kalau kamu kalau sedang kamu kalau mi kejer ke air boleh mensendiri. Kamu tak apa ada kalau ke air ni ke mariang ni ke environment. Tien kene ke tien mariang tu tien ke bayar ke bah penukam hak tien parai. Nak mentah ke tien mariang kedai ke tien iko. Kene ke tien kawan nak tingkrit Tien krik aikos kabumut ka jaka jong chasa jong jing thao jing polong ringila wat long jing thao bodon jing im ne organism boro e yishok jing sa jong gi thao jing polong gi bodon jing im ne organism boro kristat ki khode kene habitat eco hak tien kasi bagi ong ka mariang kabumut hak tien fareng bede environment ta ka munya susu ka ege baraman ne ka ege mariang menta ka menta ka balai ka ne ka long ka badan kam hadu ka kata balai balabu marakhi ka ne ka singi ka daw tanahi ka dai na mar ka jing pencot ya ka mariang yo i ki di singi ya ka jing pencot ya ka klau ki betap dum ki tem i marpa khando bat ki we ong tang na ka daw ki jon kam ne ong ka needs rei ka dai ka jing kwar ha krit kalau penlong iki beri ben selesyu ben le madai tang ben yo belum spa de na ka daw balang ra ka jingkala haka suny beneng dang khendia banai ngangai ikan mau hau banai wieng arja arpo inong elam jang ko perthai ke le lumlang haka nong ba kelas ku united kentrom banya tai banya thir banya murjingmu Kuno ban pengkhalanya ke jengkon persya ya ke jengkata ne ke jengkala ke suy beneng climate change ne ke jengkiu ke jengklut jengsit ha ke pertai ne global warming ngai borong isutu bha ke jengklut jeng pertai ke kisni akan mau iwi doi bahia wistai thain wording thain talau yong menung ilai khwai kum tu don kam tu piang ila ban sya ka sni ong ri mata mla sya ban syu ban sya ka sni la shit thang tu ka ta du mla syu ban sya ngai ngi su ya kata boro
jing sit lak percaya ke lang kui bal ong bon ka dawl nong Iceland ko la ban ngop no ka jing kiu ko du riau la nak ki nak jing jong ka yor ya ka ne ka jing lang ba len ne ka conference of the parties haka infantry class to ho bradon bal le ka len hlo ka jinon kam jong kiri ban pinduna ya ka jing pin mi ya kal len ne ya ka tedam ko pin khli ya ka sne jong ko percaya Kepala rapat ya bunyi jing bat jing ma hakeleng percaya ya jing dia ke balai fujai fusket kum jing khia riong ha jing ka ke bom ju dan miswa ke jing wan ke jing slei jing pluk ki khau ki patab ka besir kai ene bro kal kata ke jing ki briu be ke meriang kum ju ke jing thong te bar ka pupmi ke rep riang ya ke jing lo jing ko jing khia aku jing pang bor kom pilami ha kan juga sui kan ka pun kan ma ngir ka e bu por lo kren ha si skroman pra long ar khot kum jurut jeremia ka long ko khat ar sa khot wei u por ka le ka long ko khat ar ong kum de ba ke jing pelong boro ko wei kle u lang bat kle su khun lang hadu menta jeremia ba de an sim ka khot ko khat sa wei ko ong kum de lem kan no kori kan yam i jur kari boro kali ap stai boro namar ka jing boman jong kita ke besong ka iki mrat gi sim kila duno kharwei ba ko ong kila penlong ka jiken ja ya ka yam nga ba ka long kan ja la penlong kan ja ya ka ri boro nomor om dan bekat khia dau benta jong ka ini ki jing keren jong ni ke rislu blei nga so khamya dai ka por gi menta banyak por jong ki mensua kum tangi dai ba so rom ya ka mariang ka bolong jing betul yang gi huan ben riu mantang ya poi pach kum ta ka ba sa ong kum no ka tien blei ka keren sipang ka mariang shwa ka jing sta sayan kan wan kitab Genesis kelong ka ar ya so sha yang ya ka jing pelong blei ya ka mariang adeng jing pulang jogu yaki ege boro nadu jing tau hasun haram o barapo ki jing si bat ki wei bleu la tau breu bat ya ka breu ya ka ban sumar ke jing pulang boro war hadien jong jing sha be no jong ki ni ki breu no pereden la shem bade ka mariang bala aji da ki na ka ji rai le de khamar ubre Genesis lain jong nyupra ka ya thu la ong ba kila sim ye ki sla jong rieng dong bur ba kila thao ye ki jang phong jang pan po banda ka jilang khui la de tum tao ngi ne bu trai long maro ki jong thao ki jong bulei siu ka tieng bulei ka kren shai ba ka por thai ka long jong trai ye ding shem ak sa dos khandai long ar phun rai khot Deuteronomy phol long kha sa khot ka sam ar sa khot ben kong ka sithi sikoren ka ben kong si folong afun kot namu la thawa perlo ya ka ba long utrai ya ka namar kata ka percaya ba ki ei bron ka ilong ke jog utrai bat ngi ki bregi long tangki nong trailem len steward ban sumor ban peditan ka ka au nong wai mo utrai ya boro long blai asun ha umat ha percaya jing thawa yar baret bakrau ilong ke jing thawa jog utrai nong thawa Lorgen ni jing sya ka bangilay asno. Ka ay ka kamram ni ka jing kre jongi kum kristan ha ka basumari ka mariang. Ka jing kali hadu kene hadu ka no kristan udong jing kre ka mariang ka long ka jing kali ha ka bun ki kali ha kini ki sngi. Long ban kam so thu kum ki breu ngi don ki dai ka bajan bat ka mariang. Idon kamru ba so thu bala bu yo breu ka Eden. Kum kinong khmi kinong sumar ya ka jing ponlong Genesis along ar ponrai hot ko ongkum de ba utrai bo blai lo ponlong na ka khandawi ki marat ka rengkau boro bode ki sembenang boro bolo walame ki ho adam ban khmi kumno ubu kerteng ki bat kumbau tau buriu lo bu kerteng kita ki kenja ba emoro kum ta hi ka long ka kerteng jongki Belai khui nang tirangi ba kata ka bor ka bul ayangi ban mamandi ban pu
kalong om ya kaban penjot rei bat pen kharoi nam ta ka jing na kam jong hi ha ka chen boleh ingin sem si bon ni sa ha ka bia dai ba jing khbil ti jong u yang i briu ban sumar ya ka mariang Leviticus Absalom video ko ara kran si phang ga benta jong ki khuri sel ha ka ba sumar ya ka khando Deuteronomy arf anong do khot arfsan ba solong pot ka kado Yagur kom sumar ki merat beri badi ki merat klau. Isaya sanbul nong pras pukut hot bade. Kapatai sepang jing bisa jong belai. Ya kitu bener kam bakla ya kamariang. Uju pada ka lelong ka arfu laifu fra arsan do fra berkasam ispa saw arsa laifu ka kren sepang jing penong jong belai baka jing sumar ya jing tau. Masios lelong arfu afra ka hot bade. Jisu kuren haki arti jing dia. Sebab aja semua yang upah, wajah kisim ke berit, wajah kisentiu kiskut, ngai ikan mau kan ni, mau kejik slice pokok jeng im, kemudian orang kisim kim ot kim tiar hendak ubrai usaki, mana kapuak, tu berkarya tiulili kerengkau, kim trekking peta hendak wal selaman ke burung du sunukut, ar ke burung juga ini. Kum tak akan nota mengi beri, mau tangi day benwat, saya ke burung belai baik ke ei. Nama kata kum Kristen ngidai ban kenkor ban dan juga kli nak taban sumas khair ban pitulat ikamuriang saudau sukun ban sotu haki weipat ki bompat dan dijingtip sotu sebang kerjing kado dom kemariang kum Kristen makata ngidai ban sumar ban dan le tikana hadu kata-kata kum kisadar kum brei lokren haka apa sedang Genesis lenom kong afrul kot namar kum kisadar tegin haban ajing ken haka ekher kasni rei ka bakam nan ka bangin perkat at pusan kalong ke ei wa katien ulai ka ong sisi Petros arnong lain nong khalwe du khalai ka ong kum ne namar kata bangin haba on sa saino ya kini ki ei boro ka bakom no ka dei phi balong haka jelong khu jing im ba khu ba ka jelong ru blai iba ap khmi bagi bakwa dik ya kata ke jingwan jonggas ni ke jong ulai aku bakai beneng de ke batang ki on saino bagi jor thang rai de ke batang hem ke umno regi beneng ke batmai be ke khndo ke batnai kat hukum kata ke jingkura ke jong ungi khmirinti aku baka hok ke chongsa la debu ke wei prit kalong bau brain sa thau thmai biang ke ne ke parthai bagi bor de ke beneng Bat kum ki bangai langi im hok langi im ru belai nyu i biang ya kan ka klau ki bejerangam bo sisin ba ka pen pau ya ka burom ba ka jing khrau jong belai to ki dik long khu bor hok lagi to na tu belai ngut khu tem tai na puisi bukut in pen wai na lagi jing shagri jagi du belai pinyarwai ki ruai ka ba aspa khandai fuar Aba atrai ki kam jong menga perkhat kat nu ngadap da jinglang oba krau na iki krur ngas ngau jing lu perthat keldeng sodon ka bor jong me ka pau brosafli di khor tengkat ba khor sadien le jing ruai nga kerpa di saudi rumbai na subawat ai ka jing penwai Haba atrai ki kam jong inga perkat kat lunga da ching ling go bakra nga iki klu ngas ngau jing riu sao đồn khá bor trong mi khá bao en sim trong ngã thôi
sim trong a thu ya ro ya utrai me long ba kra me long ba kra habang ayay leng ba kilaw ba lao san has ngâu chinh pa ngâu thiang khi sim u ding na clear ulu na iki tiki madan as ngâu ruki ching bet erba susi men sim jong a tho ya ro ya utrai me long ba kra me long ba kra men sim jong a tho ya ro ya utrai me long ba kra me long ba kra haba ublay lukun benut ban pa kaniban shem hang lut ngam la menta hakading na jingkit ka jong a uba usha uyam ban pelait paryangan men sim jong a tho ya ro ya utrai me long ba kra me long ba kra men sim jong a tho ya ro ya utrai me long ba kra me long ba kra anda utrai hun wan hap leng jing risa ban le cha ying nang dia nga un xiao ya u kang u kaya ro kan yai sawa kan pen naru ublay ulong bakra men sim jong a tho ya ro ya utrai me long bakra me long bakra men sim jong a tho ya ro ya utrai me long bakra me long bakra tongani wai ngingo yame ablay bala baro namar ka gospel jisu kabadon haka ya kabor ya kaban penem tmai ya ka jingem ka jonge ni aingo yame long ba ka por ko tribe
lang bau syakri wa malakhat syakani kakam ngilala ban yo ngau yakini ki khubor kibat dawa yakajit khli ke jonge bat kibat dawaru yakajing phaikmat ke jonge shame hakabangin mat da shisaya kata kabor kabangila ban sensyar halor lade bat khamtam yakabor ke jongme kaban dap hakaman sim yakaban shnat mayangi au try bat unong penemu jong Yesus Kristus bat hakane ka klimat ni wan yakaban kerpat ime nakaban talo jong syakri ko try be pemenang penio hi yakamet ka bakot ka bakia ka jingit kli ka bakrau ka be don nakaban ta ka balang hajaya pemenang ai penslei daka jing syam plang blai ka jongme penang la ban sai la ki jang lang brot dau plang be imbar be jerngam bat ban ID ru yaki jong ka jing em ki bat toy name hu bolong try bat unong penemu jong Yesus Kristus hakaba wai no jong ka ne ka jing slok ka jongi hakabangin semi na ka ne ka yeng ka bakantang toda airu ba ka jingai ka ba dap yang ka jong Yesus Kristus ka jing it ba ka jong blai ku pa ka jing slok ka jong mun sem ko kini ka jing ku ki be em jong ki laingot how we play kin song dap kar hai ha ka long rnyang ka jong kin dap kar hai ha ka jing em jong ka balang ka jong me ha ka ne ka ri ka be i ka jong i baro ka we bat kin long lam ren kat bat ki riu me ki ba manes im ya me hang ne bat ha klen jong ka pertai na do menta shodo ke arta ki ba pam chukot ru amen.